वन फाइबियन की जील का चैंपियन लीग कबा की प्रात लीग की टीम किनसाई कनी nakabanta ban yo rong sha ka semi final ha kaba kini ki jing ka lakmi ulti bakin salong ki jing ka ki ba itna namar ki berang sa ki tim ki dei satang ki tim ki pasatar ka PSG per sha ka Liverpool ka Real Madrid per sha ka Bayern Munich Barcelona per sha ka Atletico Madrid Sporting per sha ka Arsenal ha kaba ansai kunno iya ka ne quarter final jong ka Champion League la syai ka sing kata hakan neutri ka Real Madrid persyai ka Bayern Munich ha ka por khat architeng snya ka Arsenal persyai ka Sporting ha ka juhi ka por kat ba ka PSG persyai ka Liverpool kan sade ha ka pratre kata ha ka por khat architeng snya bat ka Barcelona pat persyai ka Atletico Madrid kan sade ha ka juhi ka por bat ka PSG te perlokat kum ka jingseng ka jongphi hapdeng kini ki pratli ki tim ki bele quarter final manu ban la ban yo rong sya ka semi final sa comment box bat lakmi ulti ba hurricane ru un la ban yel kai na ka benta ka bayan kat bakin riungut ki player jong ka Real Madrid ki dan ha ka jingma lada ki yo ya ka yelukan ki la ban miss ha ka skon leg kata u Carreras u Vinicius Junior u Bellingham u Mbappe u Tchouaméni pat u Hoizan barhoy perlo habang ni pai ki jing kai ki balde ka Real Madrid ka Champions e ya ka Mallorca ha ka jing ka La Liga bat ka ikum ba ka don jing ma ya ka Persai ka Bayern andra ya ka jing ka ngin nam la ban tip lupa bat ha ka jing ka Champions League ka Real Madrid ka kam satar kat bana ka liang jong ka Barcelona pat ha ka jing ka balade ha ka jing ka no jong ka Persai ka Atletico Madrid kalala ban pelimi ka Atletico Madrid ka Liverpool ro haba pai ha ki jingil kai ka balade ka siem jingi ban job iya ki jingil kai hanra ya ka tahi perlong nam la ban tip namar ba ka jingil kai ka la ban kala ha ka no ka por ngin sai pe pat iya kata